Jonah uyap parulej kpoh dohkha. Bat ke Bible ke ong thì na kum tao Jonah lo duai ho trai ble trong u na kpoh u tao dohkha baru lo ong la kerpat ho trai na mar ka jing jenjar jenga te u lo phai ktin hanga na kpoh ka dujok ngala ka ang pat mele yos ngau i ktin jonga Jonah usha ngoi ho dohkha behe but u lecha kpoh u dohkha re kaba ngakwa bapin yo igde u duai na kpoh dohkha baru ong try mele yos ngoi nga na kpoh ka dujok na kpoh dujok ong hei Jonah don hani por kpoh dohkha reu ong ngadon kpoh dujok okay ke dujok be debot Jonah ke dujok ke kpoh dohkha mde ke jaka wa kusanya miap ke dingam julip ngaklem ong mga kelej pulih ke Bible ke badon ying jompi kitab Jonah nong baar ke dekot ke baar u Jonah ong naga kpoh ke dujok ngala kaang bat mele yos ngoi ktin jonga naga kpoh dujok ong ngiti borok mde u klem de dujok ngiti borok u lech kpoh dohkha ke dujok perkat thamai haji sha kila de perkat la lemba na do por bangi nang ban puli kitab Jonah ke dujok amde ke tu bangi mudur mdon ding mdon ksan bom jiap mdon ding bom jilip kpoh dohkha kpoh Jonah shong kanu singi shong lai singi lai me kene ktin dujok hang ne ktin original ktin Hebrew kede shio dan sheo an pulipi na ki notes ke bangat thok Bible jonga ka nega King James Bible jisha kamde ka original King James tere kede ka King James ni kong kumne ngala khot kerpat how try na mar ke jing jenjar jonga but ula yos ngo yanga naga kpoh ka shiol sa naga kpoh ka shiol ngala kaang bat mele yos ngo ye ke jing kaang jonga ka Bible jonga kong naga kpoh ka shiol ka Bible kasi kong na kpoh ka dujok ka mumut ngidon ka mas ngotho ye ne ktin dujok hang ne Bible kasi original kede shio lene sheo ka King James ka NIV Bible New International Version ka ong jingtep hani shangi tip bagam de jingtep ka to ka bangi mudur sini ka Bible kasi batamai biasa batamai ka ong bat mila jubab yang na ke jing jiliu jong ke perthai ke bayap ngala khot kerpat na ke benta ke jing rabat mil yos ngoya ong ngala na ke jing jiliu jong ke perthai ke bayap so ngitip baga kpoh dohkha
kam dei dujok tare Bible kasi ka ong bai ba dei dujok kam bakla ka Bible kasi ka bakla kom sno tho jongi ya dujok ka Bible biasa bertemai ka ong ka perthai ki bayap so haba ka Bible kasi ong perthai ki bayap phi tharai phi mod let's say baga don sagawai pat ka perthai ki bayap paro ki le cita kelongkum gani mundai unta ka perthai ki bayap ka sudah ka berkom power jongi jiu haba ki keren you know bayap ka dujok ka badai bat kane ketkot ka de urkom power jongi jiu haba ki keren chpang ka jiap ka shiol hajisha kam de ka jaka ka bolong ka perthai jong ki bayap hangta kam de ka shiol ka de urkom power jongi jiu haba ki keren jepang ubri ubal khlat ubal yap ubal che ka jiap sampul haba ka Bible kasi translate jingtep lane what ki Bible pareng ki translate jingtep kam ka klem thau ye gini ga jingtep ka bangi yo i shene sakhando kam dei to habong jingtep kam dei to ka mot chapang ubri ulet che ga jiya bat hangta ulet che ga jingput la dei bu unomi part chu ulet che ga jingput ka ba junom so what ka Septuagint ro yang ni kot hakani ka Brenton Septuagint kapan kelai ni tin ka dujok hare nado mensyuahi pat dari pipuli kini nag Septuagint kade ka Hades now Jonah ulet sha Hades matrai le seginong penkelai Bible kasi brem ki page na ki rukom in translation ba per ba ki yo i ba ka Septuagint ka tho hang tu Hades na ta raw ki translate dujok le se la pandai kita ngam tip tamba don bon ngi perkat baga ketin Hades baga dujok baga Hades ka dujok kam bakla bonong Hades ka dujok kam bakla bonong shiol ka dujok kam bakla bonong ka bakla kom so tho jongi ya ka dujok sin bangi ong ka dujok kai ka basung tho hangi singi khasi sin tho to ta ka ka ha bagi nong pop ki lej bat ki shot thang ha ka ding jingjin jar haka bok sanyum yap ka bakla kom so tho jengi pang ka dujok kam bakla manong Bible kumbong Bible si Jonah ko ang na kpoh dujok kam bakla baga penon kam tuk tin dujok ni don kam ban so tho ke ai ka dujok nya ite